nga ban ai jingshlur. Siaw siaw hangta ba ngan pasiaw ki jing. Ka jingpule na kitab u Esekiel nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 10, 13, 30 haduh 32. Ka ktien U Trai ka la wan ha nga sa shisien ka ong, phi mut aïu da kaba ïai ban ïa kane ka power shaphang ka ri ki Israel? Ki kpa ki la bam ïa ki soh waiñ bajew, bad ki bniat jong ki khun ki shyrkhei. Kumba nga im, u ong U Trai U Blei, ïa kane ka power ym dei shuh ban pyndonkam da phi ha Israel. Ha khmih, baroh ki mynsiem ki dei ki jong nga. Ka mynsiem jong u kpa bad kumjuh ka mynsiem jong u khun ka dei ka jong nga. Ka mynsiem kaba leh pop kan sa ïap. Lada u briew u long bahok bad u leh ïa kaba shong aiñ bad ïa kaba dei, lada um bam ïa ka jingkñia halor ki lum lane um khmied ïa la ki khmat sha ki blei thaw jong ki Israel, um pyntngit ïa ka tnga jong u paramarjan jong u, lane um shur sha ka kynthei ha ka por ka jingbymkhuid jong ka, um bam ban beiñ ïano ïano, hynrei u pynphai sha u nongkitram ïa ka bynta jong u, um leh ïa ka kam lute, u ai jingbam ïa uba thngan bad u tap ïa uba lyngkhuid da ka jaiñ, um airam bad ka sut lane um shim ïa kaba tam, u tyngkan la ka kti na ka kang dakait, u ai ka rai bahok hapdeng ki mamla, u ïaid ha ki hukum jong nga bad u rakhe bniah ïa ki aiñ jong nga, uta u dei u bahok. Da shisha un im, u ong U Trai U Blei. Lada u pynkha ïa u khun uba long u nonglute, u nongpynïap briew, uta un ym im. U la leh lut ïa kine kiei kiei kiba isaitmet, da shisha un ïap, un kit pop hi ïa la ka jong ka snam. Namar kata nga ngan bishar ïa phi, ko Israel, ïa uwei pa uwei katkum ki jingleh jong u, u ong U Trai U Blei. To kylla kaba mut bad to phai noh na baroh ki pop jong phi, ïoh ka jingbymman kan long ka jingjot jong phi. To kynther noh na phi ïa ki pop baroh kiba phi la leh pyrshah ïa nga, bad to pynïoh ha lade ïa ka dohnud bathymmai bad ka mynsiem bathymmai. Balei phin shu ïap ei, ko paid Israel? Naba ngam sngewbha ha ka jingïap jongno jongno, u ong U Trai U Blei. Kumta to kylla kaba mut bad to im. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 19, ka dkhot 13 haduh ba 15. Ha kata ka por ki la wan ïalam ïa ki khynnah rit sha u Jisu ba un buh ïa la ki kti halor jong ki bad ba un duwai. Ki synran ki la mai ïa kita ki briew, hynrei u Jisu u la ong, shah ba ki khynnah rit kin wan sha nga, wat khang ïa ki, namar ka hima bneng ka dei ïa kum kine. Te u la buh ïa la ki kti halor jong ki bad u la leit noh. Ka Gospel jong U Trai.